Mynta ka dei ka por tlang. Bad kumta ban pynsyaid ïa lade. Namar ba khriat ka bneng, khriat ka met ka phad ruh. Kumta ngi pynmeh ki heater, ki blower, bad ki don ki rukom bapher bapher ban pynsyaid ïa ka ïing ka sem, bad khamtam eh ruh ban pynsyaid ïa lade. Ngi kum ki Khasi ngi sngewtynnat ban syaid ha ka shawla. Te dei nangta ngi thep ïa ki rnga, ngi pynmeh ïa kata ka ding. Bad kumta suki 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 kata ka shawla ka sdang ban meh kita ki rehak phuh kita, bad kita ki rnga ki sdang ban rhem. Bad kumta suki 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 ngi ïoh ïa kata ka jingsyaid. Kane ka dei ka jingkren ïa kaba nga kwah ban kren ha kane ka por mynta, bad shuwa ba ngan poi sha ka jingkren nga kwah ban ai khublei shuwa ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga ngeit shisha phi long kiba koit kiba khiah, phi long kiba khlaiñ, bad ngin duwai ruh shibit. La don hapdeng jong phi kiba ïong khlieh namar ba khriat ka suiñ bneng, ne phi suk ka kpoh, ne phi don kano kano ka jait jingpang. Ngin ïa duwai ynda la kut kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh, ba nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Hooid, mynta ngi la ïa kren shaphang ka shawla. Ka long shisha ka jingkyrkhu ba mo la lap mynshuwa kumno ban shna kita ki rnga kiei kiei kumta, bad kumno da uta u rnga hi mo ban ïoh ban syaid, ban pynsyaid ïa lade ruh ha kata ka por kaba khriat, ha ka por tlang. Bad ngi i ruh don kiba mo ha kita ki kamra sum ka jong ki ha ka por kaba kham mynshuwa ki don kita ki top ïa kiba ki ju thep da ki rnga ban pynkhluit ïa katu ka um. Mo, ka shawla ruh ym dei tang ba syaid ding, ka lah ban shet ïa ka jingshet ruh. Mo, ka shawla kaba rit, ka shawla kaba heh, don la ka jong ka jong ka size. Ba dei nangta ba ngi i ba ka shawla ka long ka jingkyrkhu. Ka dei ka shawla ruh kaba ap jingma ruh, kaba lah ban shim ruh ïa ka jingim jong ki briew. Ki don ha ki por kiba mynshuwa, tang kine ki sngi ruh ka don ka jingjia ba haba la pynmeh ïa ka shawla ki klet ban plie ïa ka jingkhang, lane ban ailad ba kata ka tdem kan mih shabar. Hooid, ïa ka tdem ym ïohi, ka syaid bha, sngewbang bha. Te lada kata ka lyer kam ïoh ban mih shabar, kane ka lyer jong u rnga ka dei ka lyer kaba sniew bha. Te dei nangta la bun bah ki briew don ki ïap ha por ba ki sum namar ki pynmeh da ka shawla ha ka por ba ki sum namar ba khriat ka suiñ bneng. Don hapdeng jong ki ki khlad ha ki ïing ki sem. Don hapdeng jong ki ki khlad namar ba ki pynmeh ka shawla baroh shi miet ki thiah noh, bad ki ïoh thiah noh syndon hi ruh. Te dei nangta ka lyer jong une u rnga ka dei kaba sniew bha. Hooid, ka sngewbang, ka ai jingsyaid, ka ai shisha ïa kata ka jingsngewtynnat. Bad haba khriat ka ai shisha ïa kata ka jingsyaid. Hynrei lada ym nang mo ban sngewthuh ha ka jaka ba kan long ka jingkyrkhu, ka long pynban ka jingma kaba lah ban wanrah ruh ïa ka jingïap. Te dei nangta ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, ka pop ruh ka long kumta. Ngi hap ban sngewthuh ba kumba syaid shawla ngi khang ïa kata ka ïing, sngewtynnat, sngewtynnat namar ba syaid. Hynrei lada ngim sngewthuh kata em, lada ngi set sah ïa ka pop ka jong ngi, lada kumba set ïa kata ka tdem ha kata ka ïing, lada ngim pyllait noh ïa kata ka pop shabar, lada ngim pyllait noh ïa kata ka lyer shabar, uta u briew ba don ha kata ka ïing, ma u bad ka ïing jong u ki lah ban ïap. Nyngkong eh ki lah ban dei ki khyllung, bad kumta kiba la kham rangbah. Don ba ïathuh ïa nga kine ki sngi, ita i khyllung ha ka por ba dang ïa syaid ding, i la duh mynsiem kynsan kynsan, i kyllon, ki la lyngngoh jia aïu. Da ki la mareh shabar, ki pynring mynsiem i shabar, ba kumta ka la wan biang ka mynsiem. Hadien sa sngewthuh u pleng u dei u rnga. Don kiba shu thiah kumto, ki khang ïa ka ïing bad kumba nga ong ïa phi mynne, da la khie mynstep kim lah khie shuh, ki ïoh thiah noh syndon. Namar kane ka lyer ka dei ka bih. Te dei nangta uno uno u briew, kata ka dei ka jinghikai kane ka sngi, uno uno u briew ba set ïa ka pop ha lade, ka pop ka syaid, ka pop ka sngewtynnat, lada u set ïa kata ka pop, lada um phla ïa kata ka pop, lada um ïathuh ïa kata ka pop, ban ong Trai nga leh pop, lada um pyllait noh te, lada um phla ha khmat jong U Trai, kata ka pop em kan kylla long ka lyer kaba shyrkhei bad ka erbih, nga lah ban ong, kaba lah ban pynïap ïa uta u briew. Te dei nangta haba leh pop bad haba phi don ha ka pop em, ka la buh lypa ïa uta u briew ha ka jingma. Lada phi set sah ïa kata ka pop ha ka mynsiem ka jong phi, lada phi set sah ïa kata ka pop ha ka jingim ka jong phi bad phi ïai leh ruh ïa kata ka pop man la ka sngi, Phim pyllait noh te ïa kata ka pop, phi bat sah ïa kata ka pop, phi set sah ïa kata ka pop. Ba phim pyllait ïa kata ka pop na ka jingim em, kynmaw ba ka ap jingma ïa phi. Ba kane ka pop hi kan pynïap ïa phi. Ka Baibl ka ong ïa kata, haba nga pule ka Jingkheiñ ka lynnong ba 32 ka dkhot kaba 23 ka ong. Hynrei lada phin ym leh kumne, ha khmih phi leh pop ïa U Trai. Bad to tip skhem ruh ba ka pop jong phi kan lap ïa phi. To tip skhem, ong ka ktien ka jong U Blei, to tip skhem ruh ba ka pop jong phi kan lap ïa phi. Te dei ta lada ngi leh pop bad ngi buhrieh ïa kata ka pop, phi leh pop ïa ka tnga ka jong phi, phi leh pop ïa ka ïing ka sem, phi leh pop ïa ki khun ki jong phi, phi leh pop te ha ki office ki jong phi, phi leh pop ha ki jingtrei ki jong phi, phi leh pop, phi sngew kumba ym don ba ïohi. Phi set ïa kata ka pop, phim ailad ban pyllait noh ïa kata ka pop, ban lane ban kylla kaba mut noh. Phi leh shi leh, phi set khop ïa kata ka pop. Ha kawei ka sngi ka pop ka jong phi kan lap ïa phi. Bad ka Baibl ka kren shai ïa kata ba ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ngi pule na ka Rom, tang ka kwah pule na ka por. Rom ka lynnong kaba 6, kane ka dkhot kaba 23, ka Baibl ka ong kumne. Namar ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Te dei ta lada u briew um pyllait noh ïa kata ka pop, lada u bat sah ïa kata ka pop, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Te dei ta lada phi dang leh ïa ka pop, lada phi dang im ha ka pop, phi dang set khop ïa kata ka pop ha ka mynsiem jong phi, ha ka jingim ka jong phi, phi khlem kylla ka mut, phi khlem pyllait noh ïa kata ka pop, ne phi dang snoh sah ïa kata ka pop, bad phi dang ïai im bad kata ka pop. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, kumba kane ka lyer nga ka pynïap ïa ki briew, kane ka lyer jong ka pop ruh kan pynïap ïa phi. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ba ka ktien jong U Blei ka kren shai ïa kata, kiba pop kin ym lah ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Te dei ta lada phi dang im sah ha ka pop, kane ka pop ka mih na u Soitan, mut phi don ha ka liang ka jong u Soitan. U Soitan ha kaba khatduh duh, ka Baibl ka ïathuh shai. To nga kwah ban pule Jingpynpaw 20, ka dkhot kaba 10 ka kren shai, ka ong kumne. Te uta u Soitan uba shukor ïa ki la bret keiñ sha kata ka pung ka ding bad u kyndok, ha kaba ki don ruh uta u mrad khlaw bad uta u nongïathuhlypa lamler, bad yn pynkordit ïa ki mynsngi bad mynmiet sha ki bymjukut ki bymjukut. Kynmaw ba ka bymjukut ka jong u Soitan ka dei ha ka pung ka ding. Bad nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga i na u Mathaios kane ka lynnong ba 25 ruh ka kren biang kajuh, ka ong kumne. Ka lynnong ba 25 ka dkhot 41 ka ong kumne. Ynda kumta un ong ha kita ruh sha ka diang, to khie leit noh na nga phi kiba la tim sha ka ding ka bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. U Jisu u ong ïa kata ba ha ka sngi kaba khatduh, ha ka sngi jong ka jingbishar, un pynrem ïa kita kiba dang set ïa ka pop, kita kiba dang im ha ka pop, kita kiba ring mynsiem ïa ka pop. Nga kwah ban ong ïa phi, phi ring mynsiem ïa ka pop, kaei kaba ap ïa uta u briew? Ka Baibl ka ong, khie leit noh, u ong U Trai. Ynda kumta un ong ha kita kiba sha ka diang, to khie leit noh na nga phi kiba la tim sha kata ka ding bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel ki jong u. Ani, ha kata ka por kwah ban kylla kaba mut ruh myntoi shuh. Ha kata ka por lada kwah ban kylla kaba mut ruh, kylla tiar than, myntoi shuh. Myntoi shuh. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, katba U Trai um pat wan, katba U Jisu dang ap ïa phi ba phin kylla kaba mut, kylla noh, plie noh ïa ka jingkhang. Ai noh kata ka lyer kan mih noh. Ai ba uta u bymman un mih noh na phi. Ai ba kata ka jingleh pop kan mih noh. Ai ba ka lyer kaba khuid kan rung ha kata ka ïing jong phi. Plie ka jingkhang, U Jisu u don habar. U Jisu u ïeng u tied ha ka jingkhang, u ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang ba nga tied. Ba lada uno uno u ïohsngew kata ka ktien ka jong nga, ngan ïoh rung keiñ hapoh kata ka ïing bad ngan ïa khawai miet bad u, bad ma u lem bad nga. Nga kwah ban pule kane ka por na ka Jingpynpaw lynnong ba 3 dkhot 20, U Jisu u ong kumne. Ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied, lada uno uno ruh un ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad un plie kata ka jingkhang, ngan ïoh wan rung hapoh ha u bad ngan ïa khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. Plie ïa ka jingkhang ka jong phi, ai ba ka pop kan mih noh, kane ka lyer bih ka jingim jong phi kan mih noh. Bad haba phi plie, kane ka lyer ka mih lut wur, kane ka lyer khuid ka rung keiñ ha ka jingim ka jong phi. Phi plie, u Soitan u mih noh. Bad haba phi plie, U Jisu u ïoh ban rung ha ka jingim ka jong phi. Ka lyer khuid, uta uba khuid, uta uba janai, uta uba hok u wan ban rung ha ka jingim ka jong phi. Bad shisien ba u bahok u ïoh rung ha ka jingim ka jong phi, kumta keiñ phi ïoh long ki bahok. Namar U Trai u dei u bahok. U Jisu u dei u bahok, kumta phin ïoh ïa ka hok ka jong u. Te nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, katba phi ïohsngew ïa kane ka khubor, wat nym pyndir, wat nym set sah ïa ka pop, wat nym snoh sah ha ka pop, wat nym ring mynsiem ïa kata ka pop. Namar ka pop ka jong uta u briew, ka pop jong phi kan lap ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. U Pharaoh u la pyneh la ka jong ka dohnud, u ïap, bad kita ki shipai ka jong u ki ïap, bad kata ka ri ka jong u ruh ka khyllem noh. Nga kwah ban ong ïa phi, ki don shibun ki briew kiba eh dohnud, U Blei u pynjot ïa ki. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Wat nym im sah ha ka pop. U Akhan u la buhrieh ïa ka pop ha ka ïing ka jong u. Ïa kita ki tiar ïa kaba um dei ban buh ha ka ïing ka jong u. U buhrieh na ki paidbah, u set ïa kata ka tiar ha ka ïing ka jong u. Kaei kaba jia? Ka lyer jong ka pop ka don ha kata ka ïing. Bad ha kaba khatduh la lap ba u la leh pop. Bad ha kaba khatduh duh u hap ban ïap ma u bad ka ïing ka jong u, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang wat set ïa ka pop ha ka ïing ka jong phi. Wat set, wat ring mynsiem ha kata ka pop, namar kane ka pop kan pynïap ïa phi hi. Kynmaw, ka pop ka dei ka bih. Phim lah ban ring mynsiem ïa kane ka bih. Kumba u long u rnga shawla, lada phi ring mynsiem sah ïa kata ka lyer rnga, thikna ban ïap. Lada phi ring sah ïa ka pop, hooid ka syaid, ka sngewbang. Ka pop ka sngewbang, ka pop kam dei ka bym sngewtynnat, ka bang palat, ka sngewbang, ka pynsyaid, ka pynsngewtynnat, ka ai shisha, enjoy shisha ban syaid mo, khamtam ha kaba khriat ni sngewbang. Ban leh pop ka sngewbang. Hynrei ka don pat ka bainong jong ka, ka don ka consequence. Ba kata ka pop, ka consequence jong ka, ka bainong jong ka, ka dei ka jingïap. Ym don da kawei pat, ka dei tang ka jingïap. Te dei tang ba phin lait na ka jingïap, ba phin lait na ka jingpynrem, ba phin lah ban lait na kata ka dujok ding bymjukut. Plie ka jingkhang ka dohnud ka jong phi. Pyllait noh ïa ka pop. Pdiang ïa u Jisu katba ka por ka dang don. Nga kren ha kane ka por da ka jingsngewsih ïa phi. Nga kren da ka jingsngewkhia. Kane ka dei ka ktien, ym dei ba nga kren. U dei U Trai uba kren. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi naduh ka por ba u sdang u Ïoannis ban ïalap, u ong, to phin kylla kaba mut, naba ka hima ka jong U Blei ka la jan. U Jisu u ïalap ïa kajuh, u ong, to phin kylla kaba mut. Kylla noh seh. Kylla. Naba ka hima ka jong U Blei ka la jan. Kwah ban ong ïa phi, kaba kut ka la jan. Te dei tang, lada phi kylla kaba mut, ka hima ka jong U Blei kan rung hapoh jong phi. Ka jingsuk kan wan, ka jingkmen kan wan, ka jingim kan wan, ka jingkyrkhu kan wan. Phin long shisha uba khuid, phin long uba hok, uba janai, uba shisha. Ong ka ktien jong U Blei, lymda kumta te, lada dang shem ïa kata kaba pyut ha phi, lada dang shem ïa kata kaba sma utung, lada dang shem shisha ïa kata kaba ijli, phi ring mynsiem ïa kata ka pop, phin ïap ha kata ka pop. Nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Kylla noh katba ka por ka dang don. Phai noh sha u Jisu katba ka por ka dang don. Phi phai, ka snam Jisu ka sait ïa phi. Phi phla ïa ki pop ki jong phi, U Trai u ong ïa kata. Lada phi phla ïa ki pop ki jong phi, phla noh, wat nym set sah, phla noh, U Trai, nga dei u nongpop bakhraw. Map ïa nga, Trai. Ka Baibl ka kren ïa kata, haba ngi pule ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, kane ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 9, ka ong kumne: Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban khuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Lada ngi phla ïa ki pop ki jong ngi, ka Baibl ka ong hangne, u long uba ïaineh bad uba hok ban map ïa kita ki pop ki jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na kata ka bymhok baroh. Te dei tang phla noh ïa ki pop ki jong phi, ong, Trai, map ïa nga. Nga long u nongpop bakhraw, map ïa nga, Trai. Bad haba phi pynmap na U Trai, U Trai u long uba hok bad uba ïaineh. Faithful and true, faithful and just. U ban map ïa phi bad ïa kaba un pynkhuid ïa phi na kata ka bymhok baroh. Ngin ïa duwai ha kane ka por na bynta jong phi, bad kumjuh ruh ngan duwai na bynta jong phi kiba pang kiba shitom. Ngin duwai, U Trai un pynkhiah ïa phi. Ngin ïa duwai. Ngin duwai shuwa kane ka por, ka jingduwai ba phin pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud jong phi, phla ïa ki pop ki jong phi ha kane ka por. Ngin ïa duwai. Nga dei tang u nongpynïarap. Hynrei ai phi duwai naduh ka dohnud, ngin ïa duwai na ka por. Ong Trai Jisu, ainguh ïa me Trai ba me ïeit ïa nga. Me kren ïa nga ba ngan kylla kaba mut. Trai, nga sngewthuh ba lada nga nang im ha ka pop, ngan ïap. Ha kane ka sngi nga la rai ban ïeh noh ïa ka pop. Nga plie ïa ka jingkhang ka dohnud jong nga ba ka pop kan mih noh na nga. Wan rung ma me ko Trai Jisu ha ka dohnud jong nga. Ba naduh mynta ka sngi men pynkhuid ïa nga, men pynthymmai ïa nga, men pynim ïa nga, bad men long ruh u Trai jong nga. Jisu, nga la rai ban bud ïa me. Ïarap ïa nga. Ha ka kyrteng u Jisu. Amen. Lada phi la duwai kane ka jingduwai bad nga, u Jisu la wan rung ha ka dohnud jong phi. Ba ngin ïa duwai lang kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, ïa kaba nga ïoh ban ïalap ïa kane ka ktien, ban pynsngew ïa kane ka khubor ha kane ka sngi. Ainguh shibun ba ngi da ki spah ngut ha kane ka sngi ki kylla kaba mut, ba ki la thait shisha ban im ha kane ka pop, ba Trai shisha ka pop, ba oi ka syaid ka sngewtynnat. Da ki la ïoh ïa kane ka khubor mynta hi ko Kynrad, nga sngewnguh ba ki la plie ka jingkhang ka jong ki ko Trai. Ki la pdiang ïa me Trai Jisu, bad me rung hapoh jong ki, me pynthymmai, me ai ki ka jingim ba uwei uwei ba don u Khrist u long jingthaw ba thymmai. Kaba rim baroh ka la duh noh, kiei kiei kiba mynshuwa ki la kut noh, bad kumta kiei kiei baroh ki jia long thymmai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Phi la jied ïa kane ka lynti, ïaineh haduh kaba kut. Namar tang uta uba ïaineh haduh kaba kut uta un ïoh lait im. Sdang ban wan noh sha ka jingshakri, sdang ban pule ka ktien, sdang ban duwai. Pyndkut noh, wat nym ailad shuh ba kan rung biang. La khang ïa ka jingkhang tdam, ai ba u Jisu un don hapoh jong phi. Ba nga da duwai naduh mynta ka sngi phi nang ïaid da ka bor. Nga duwai kane ka por na bynta kiba pang kiba shitom, kiba don ka jingkordit jong ka jingim, ki jingpang kiba ha rukom naduh khlieh naduh kjat, nga hukum ka dei ban mih lut baroh. Ba nga da tim ïa kane ka jingpang ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ka dei ban duh noh syndon, ka dei ban dam noh syndon. Ba kane ka jingpang baroh ka dei ban kut noh mynta hi ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Namar da ka jingïasnam u Jisu la pynkhiah ïa phi. Nga pdiang ïa ka bor ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi. Phin da ïoh khiah, phin ïoh koit, phin ïoh khlaiñ noh syndon. Bad ym tang kane ka met, ka mynsiem ruh kan ïoh pluh, kan ïoh rhem. Ka mynsiem jong phi kan long shisha kaba shakri, kaba mane, kaba ïeit ïa u Trai. Bad mynta ka sngi shisha phi koit ha ka doh, phi koit ha ka mynsiem, bad phin koit ruh na ka bynta ka burom ka jong u Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi ha ka kyrteng u Jisu. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh biang lashai ka sngi. Blei na ka burom jong u. Amen.